Shubor nakaslem jong unong san hima. Hagawe ga jingja hanin gasngi, uwe unong hikai school ubalatip kerteng kum unore shor timung apapras nam karta nagashnong garo bangga amreng. Kebadan hakithan kaput jong ke Meghalaya Assam hapo ga jirang constituency. Ula syakem haki bor pahara jong ke Tanat Forest haga jila Assam hagashnong Shalini. Bat syak bom dusman haduk bakamet kapat bat kibenta jong ke durkmat kila jingam bat mong. Kerkum ketolong kubor boleh lum boleh thu bagati kejingkam kibor pahara ke Tanat Forest jong ke jila Assam kadai hakapor kumba RBJ nilai BJ janmiat bat klam da pensyai setia halur ke kanong dem bakikam kita kibor pahara jong ke Tanat Forest ke jila Assam kila kitno yuti uno hikai school shalokra bat bom dusman yu le thu bana kalyang ki bahayang hasam jong ti uno hikai school number ki pat ba nong shongshnong ki bla sakhi te kejingja kila persyang ban bud dien bat dawa ban pelat yuti uno hikai school Henry lakno bagi ki bor pulit bat nong tray jong ke Tanat Forest ke jila Assam kila tak tilang ru yaki tangmar syu jingtep halor kani ke jingja na kalyang MLA ke jirang uba sastana sotun ulashim khyam mardor banekran bat deputy commissioner bat superintendent of police jong karib hoi district bakin tuklar bat penbet mardor ek tiga kam bat ki bor badekmi ke jila Assam kham tam ban pelaj no yuti uno hikai school ubla syara bat syabom dusman klam kanu kedaw Uba sos thana sotun ule thu batang hadian kato kene por ule yo jingtep baki bor penyat district karib hoi kila dat ban penbet yo te kam bat ya uti uno hikai ru la pelaj no hanin hi kemet kumba ke jingkran penbet yo upod usam kadang dap tang hakawan ke beningkong bat kidang don ki ba sateng uba sos thana sotun ule bun paw ke jing sngokya jor halor ki jingja ki bakta ek shongsuk shongsan jong ki pat ba nong shongshnong ka constituency jong u ki bade hakithan khaput bat ka Assam ki bajuja na kapor shakapor Halor kani kebenta nak liang uba asas thana sotun ulabu ek jingkan tu ki bor penya district karib hoi baru khamta me ka sarkar jila baki dei ban shimkhya banekran bat ki bor sarkar jong ke jila Assam ban pentikna bukum kini ki jingja kim dei shu banja nang ni shakman Kejing bentip sanga ba uwe na ki rangba ola syakem bat ngala phone show deputy commissioner ngala phone show superintendent of police bat nakiliang deputy commissioner hi hato hi sipang ki la hadin san minute ila ai nga kubor ba kila ada ban yekren bat ki counterpart Assam bat hadin nata kila yo menen hi kila yo ban bill no yo tu ba syakem manta ba kila la ban kila pelaj menen hi kasi menen damir mali jong ka constituency ke badan border Assam te kaji penbet put pet sam harvede baka phase 1 lala belong ba iladep te menta kadang sa saka phase 2 agaba kidang don sibun tilikisnong kiba kinhab ban yekren lengba kini ki regional committee kiba nakilang ki borat liki sarkar nakilang ka sarkar jangka jela kajungi baka sarkar Assam kila ada banyak bu iki komiti nagumta banyak penbet yo kodusam banyak keren banyak perkat sani pha kenyo banyak selok ke badai ke jong ke Meghalaya ke badai jong ke Assam te habite bat ka ni ka benta ka ba mapi pelapen snow habite bat ka jing syakem ke jong we na ki rangba o darsa timong akaba nakeleng jong aru ngadap bagi jing sokhia namarba umdai tangga kesien ka benta kidon bun ki rangba na kiba jishara hakini ki Assam Forest ke udon we rangba ru mention snem ba Baxter dingdo uba lasha ra mention snem bat kidon we ki kesu kiba long yadai bat kene ka kam hakaba nakelang ki Assam Forest ki jura ki breu ki jungi kepada Meghalaya TKA keba ngelayo ban ekren ngelayo ban kerpat yau deputy commissioner nangta ba yu superintendent of police yang keribhoi ba gide ban long kiba simkhia ya gine ka benta namar ba ki nongsong snong ki jongi ki im da ka basuk basan bat ki songsuk songsain hakini ki snong badan border im jupen wet ya ki pai ba ki im basa haki thain ki border Assam Meghalaya ki don ka jinga sothu jungmut henry lada bana kaleng ka department lakla melong nakaleng ka forest kila ban ong tangba kinsui bayat lingba uno bre unya ha ka yesya lenti kin kemno kin skeno harap no da kumding tai kini ka kam kalong ka ba ngemla ban pediang tenga kerpat lingba ka sarkar jala ka jungi baginya keren habide bakane kamat
ba ki pat nong snong ki jongi ki badon hagi ki than border kin song suk kin song san kim dei ban sap kun wet la ne kim dei ban sap pun thut kalong ke ke ba penduk mensim la ne penduk jingkermen la da ba ki pat nong snong ki jongi na kam ta ibala manong ba klem don kano kano kadau kin sukit kin sura kin no kin charge da kano kano ka jingkeno la ne ka charge jongki kano ke ne kalong ka bang ngamla ban pediang bat nga karpat ya ka lengba ka sarkar ke jongi ban sim me kene ka sinjam ban kren bat ka sarkar asam ba ki nakliang baro artli ki sarkar akaba kin sim me ka jingkit kli khnang ba ki tigi pai ba embasa ati border kin yo ka jing song suk song sang